ada ki post nem ngam judan haka nongba jungi haka jela ka jungi puli shaban hene ha pedeng kata ngawan pai no dang lawan pai ngai ibun ki ba penlong inga bangamla bangan syuknyum lene bangan syusyong kelikti lene bangan syusngap jal ha pedeng ke jingja ke jingman haka jela ka jungi bangaperkhat bakadai ka poringi bangin yeng ban mi shikmat ban penpau ke ka bangidon haka donut bat ke ka bangi ngim snobun tinga mi nang ta tikam ong pi ngaladai ban mi ban le shabar India men shamsnem heninga sange no habreng kata ka jingyo chunga ban pendap ke jingpuli ka brasa baro nang tadi bangan trei haka tiga jaka ho Germany nang ta bangan nang ta kiwei lang lalal bandrong ke nong shoshnong at ri Henry hapreng kita kamsha ka mensim chunga pangan chiik yakani ka jela ka juni tinga shong habanga shong hakani ka jela ngawan ngalai sno baka party ka jongi ka VPP habo ka JINGIALANG ji pa aden habang apnis no kani ka party naslo thu badai tang nirang ba ubala benle nam ta ka jela bat kari ka jungi ti hadin bangala ya chikmat ban yakun ban led campaign keleng jong ka constituency ka mlim constituency ka bangadon kilabun ki bakli ki rangba yenga ki ba ongkong balai PE ka jingpuli ka jongpi balai PE ikini ka kam ka cham karang dai ka pori pi shimi kini ka kabu balai pi pensep ka dan ki por ki bangalet bi pa chunga bagi bhaying ki ju ong ye balai pi sha ka khun ju pi wa pin penlet no ban rung shikini ka sam ka kam politics yang balai pi push ile ne ban knya ti bin pendap kita ki jingpuli ane tanggawe ka jubab ka banganga ai ngong lesi ka ke ba pi ong talong ka badai hadu kata habang ni perkhat shimet ni perkhat halade talong ka ba so benut hadin bangiyo bangin kentad no ka hendai ngong ngala banang pendep kata ka jingpuli ka jonga ngandang la banyo itakam ka jonga hendai habang apet kum karukom long karukom im haka jinglong jingman jong ka emlang ka salang ka jungi ka jela jungi ka bala kurku da ublay nalor ki jela baro ngong lesi larang ngawan pa kini kisan snem nganum yu issue ka namangi ngimat yaki ki jingsmosi wat hakini kisnem ki bala dab babun ki long ying ki long sem ki baduno ki bakodo tam ki chongki ki balong ki ying trap ki jakari ki chongki bakan jinglinyar bakan jingyam ka bapang dono hadu kata bakan ni ka pen berkhat yang aku ong bangamla banlet bangan syui lengan numla banrai kini ka jing shikya shinu badan kan ring kan bet thong yang bat nganumla banra ikata ka jingkya ka bakya ha ka donu changa shinu bangadon dena ta ka daw nga syong na mangikwa palat ban penpha ban yatray rengkat na mangitip ni don kam palat ikibriu ha ka ni ka jela ka jingi na mga yui ko mga ipi ka nuksa ka baning kong tam ka mga yui haka habang yakren haka sensya ka kadar dan nuksa ka bapha haka ni ka pateng ka jungi ka bamenta ka day nga yui shisha ito rangba uban nuot ban IT ban len lade ka jingim ka jungi namanta ka jela namta ki nong shoshnong jaka ni ka jela ba om day shoot ang aktin ka ba ikren biong nga i3 nga i-chat bandriw nga i-chat bandriw tingkat lang nga super katang ini kentian kalawan ka jingya hangaru ban ong kaktin kaktin chat bandriw ngam juga super pendon kam yakini kikentin nawar ki babun ngalai kalong tang haki platform lani tang hakapor ban let show PAIDBAH Henry adalah poi haka jaka ka badai ban wan ai kata ka chi shakri show PAIDBAH ulenyar PAIDBAH adalah dep kapor election
Chua ka election ye yat kan ai. Henry ondal adap collection ka jing ki ka jing klumar ka jing shong bomdan jing shong shinga ni ki benta jo ka nongba jo ka jilla hi baro ko we. Henry hamni ngayu ipat don we brio. Uba yeng batur shakmat ban long ka jing da ban penyo e ka hok jong ki badok ki barangli ki bajuki itam dei pada menu hindi idi baden. Ngayui kata bang ami shikmat ngang lupa ban ai ka kti ka mon kti ka diang chunga ban penklan nama habang ipet bun lagi constituency jong ka jilla baro ko we bangila jutung ye kita ki nong mi kmat ki chungi sans nem shipos nem kat sans nem hendai ke e ka bakut ka jubab ka bangi yo nang ta naman ngomong ong ipi ka ni ka jilla ngalaya cikwi ki jela kamdai ka jela kumbalong ka jela ngilong kibar long balak turku hadu kata-kata namangi dai ka ri ka ba ublay ukurku ya ka dot pat kangap ka dai ka ri ka bangi download iki jingdon jingem jong ka ni ka jela ka ba ublay wai special hadu kata-kata ingi handai ka bangi pekpat man ki constituency abangi ngiyat ki long ying ki long sem ki badok ki bajinjar ki rangli ki chuki ki kop shiliang ki sem shiliang ki kun sweat la shu ino pen ki naya kran ye kata kalinti ka singking lay la shu ino khong rang haman ki jaka kalong ke ki bapang download ke bapang met hadu kata ta ban shu pet bakila kala don kata ka chingi non ben ka ba ishak ke hadu kata Henry ngikwa ban let syupat ba ban hikai bakamot ayu habang iji ikinong mikmat ki jongi baka ei kata ka shivot ka jungi baka ei kala ban wanra bat pen kalador ye ka jing em ye ka lok ye ka jing man jing pa jong ka ni ka jila bat jong ki constituency hi paro andre potali ke badan ha ka ni ka jila ka jungi ka shivot ka jungi ka dei ban wanra ingi ban law ingi ye ka jing dok ye ka jing jinjar ye ka jing shipa ye ka ikena samla ban law ye ka jing bom dan kam jing bom dan jam ye ka jing klumar ka jing mo jiprat kata ka dei ka do ka shivot ka jungi hendai hakini kisnem ki beladat no san posnem ni la yo ka jela ka jungi san posnem kala let bat kala wan hendai ngi nang sakut kumju ni na pet ubri na baruan ute da kui kaskaf na khamat ulala man poi lendet man ki jaka ki surok ki ju ki lenti ki ju bat na jupet haki we kiri haba ki penme ikitu ki light sound ni ki signal haba ya ki nong mi khamat haki we kiri haba ki ya ki me kitu ki light sound lawan ka kali jong ki nong sinchar kamut hat kum America ngin pet kin kamut la daki lawan kini kilong he kamut kila don kata ka construction work yang kila tei ki building kila tei ki hospital kila tei ki school kila tei ki university kila tei ki college kata ka chingmut jong ka chingpen me ki signal hanai teng khat ka shi penong rekhi samut no mo teng khat abang pet ka baca ka celah ka chui haba me itu ki light sound onga shei kei kata ka bhatam ka bangi ngil ayo hakani ka jela ka jingkerki ka bangi ngil labling shu abangi pet ye kata ka jingkerki hanai kei pat bangi ngidon san posnam kumbanga jusmo tanat bani thu ikanish phang ka deradun shinong ka baret hanai ka jingmentoi habrang gitu ki apsosnam menta ka don light posnam ka baka jishakri ekti ki jaka kila yo ik school ki babhatam banang tubun ki long yeng ki long sem ki badok la kintiu hanai kat bangi pai pat chika chila ka chungi ke ei ke bangi ngi don la da umdan ki mission ai ngu yu plan ta ki mission prepare ki bangi ngi yo e ka chingnang ka chistan hanai ringi pet na ka government sector wat tangga state university nyam pat don na dumenta Irantang ke Central University kata kada ke nehu. Hendak kini kumung ongi pihak apa penme ki signal ki wei ki cela ha ki wei kiri
kemut kila penmi ye kibun ba ki ba krang bakan long ke jing yarap ye katu ke cela lene katu ka ri ke baki ki dan kata ka de ke jing shakri kata ka de ke jing mut kata ka de ke ba penlong bagi shakri upat ba ban ai ki ye ke ba phatam hende abang ipet shingi pat ka daptang da ke jing duka bang ke jing diau mensim abang ipet ye kini ki cela ki jing Jadi nata kadau, ngar mayeng hakan kapor ke pemerintah ngada ang sisa, kecing ang nut juga parti kecungi, PI ke platform ke bangingi tuan mentah, kecing tenat kecungi kamdei penping ke platform kecungi, kecing slow tenat kecungi kadei penping, ye kilong sem ki badok ki bacincar, lalu ngisna kata ke platform ke ba arpolak, lai polak, balailak saulak. Hatung lala ban pen ketiwi ki baduk ki bawat tang ka bam ru kim dan henengi ni kam kwa jumpi om mikini ki batang mentang ite si bedami tang hap nang lai kenta sa kenta la pen kelem henai la kata ka lai pola ka sau pola la tei ki long yeng long sem jong ki rangli ki juki ki kun swet kan no kan ne shirta baga jingem ka jongki kala dor na ka bomdan cingkermen syaka cingdon cingkermen kata ka bangingi kam semua tenat kata ka ni ka thong ka janga kata ka ni ka thong juga parti ka jingi bangi kam semua tenat ba pi pin kiu ba pi pin pu pin pin ba ki long yeng long sem jongki ba ka nam dan shu ka jingdo haka jila meghalaya jingi hiparo ka we ba ki ni ki constituency ki bangi Lapan yang mentah kini ki kanri ban ban sanang peteng bani ni taang nuat ban ni kwa ban ai ke bahatam ya ki longi ki badok ki juki ki skop shinian ki sam shinian ma pin nom long shukum ta hende pin kiu phaka jingem ka jong pi wa man kasngi kata ka de jing trang ka jungi kata ka de jing ang nuat ka jungi ka jing ang nuat jungi mdai ban pelot haka pisa ban let by bus by picnic kitu ki pisa ki pho ajar la shimru tali ki bus shimru pho ajar ngilala ban ai syupat ba ngilala ban pen kiu iki long ying long sam iki kna skol ki ban la ban skol iki jing kule ki bak ki pat kna ki la kule no ki la drop out no tang shteng pot ni ling ba kini ngilala ban kunai ban pen kiu ya ka long ying ka long sam pa de ye way po way unong shong shong jong kan ni ke celah kada ka de jing trang ka jungi kata ka de jing ang nuat ka jungi kata ka de thong ka jungi ko mga ong pi wala kwa bagi kun samla juga ni ka jela ka jungi kinlong ki ba pumat na mau blay la kur kubon ki sap ki pong ka ni jela ban ni kwa ban ai ka ba phatam om ban pun le no ai kata ka pisa ha ki rong pong joka ni ka perthei ko mga ong ai nuk sai pi tang ini darai bangi ki ini platform i bangi penangkam mentang ite shibet lapan kelam henda ke jinglot juga lagi po-po henda ngi kwa ban invest kata haka jingem ki kun samla haki tu ki long ki long pa haki kun kente ban ayaki kam ka badan burom ko mangi i snam bamenta chung kita ki bangi ngi jit ban itep lingba ka ni ke jingwan bun ki jik sniu kin mi bari ki habang ipet bari ki no hikai ki jungi ki hap thia sro ki la long ki nong krong ngim kwa bu pat ba jungi ulong nong krong pilong ki ba kodor jadi na takadaw kani ka jing trang ka jungi hakani ka step ka bangingi kwa ban pen pau supat ba bangi kwa ban pen kiu ka jing ka interest ka jungi ka dei ban pen kam pen kiu ye ki long ying long sem bari ki kun samla bari ki kun kan thei ki jungi om ban ai ki ka kam ka ba jabo hene ka kam ka ba don buram naman ta ki long nam ta ki kun samla ki jungi ba ki dei ban yo aka ka ba don buram de hakani ka por nganum kran bun ktien chu hene ka ni ka jing aware ka jing kan tu kan pam ka junga ya baro ki constituency le si hang ni apren chi ki don kan nakam lim constituency ru kata ka jing kar pat red ka junga ye ki kun samla ki long kmi ki long pa ki rangba wana baro ki constituency ba pher ki ba don rekat ban ni hakani ka no phai sngi ka momenta bangai weringi tu bangin tungin len ne la de shipor tang khndiat arbrai lani shipnai tam bat nang ni khnang bangin yo pat e ka lawai ka ba pranai ko bangingi angnut kani ka jing angnut ji kani ka jing angnut junga kan sa urlong tang la ki pat ba
Kidon kti lang bani ai kti kamon kti kadiang bani trai borba hagini ki khindiat sngi ki khindiat na ki bangingi dan hang tang it sayo ya kata ka bangingi angur baro shikata de kuble shipon kible sha jangu uble un kurku ke do ingi baro kuble shipon kong i ki kran ki jong pi ki kran khia ki bada shan shisha i ki mut pakhan kalau menurut ke kerpat yang ayah pi barok di bawah nak ni jalan. Haba biat cirum seneng. Haba bikindo yaki parlok ke yang pi nako melem konstituensi. Ong yaki baka VPP kasay ya kasama kababyang na makakloy bantay. Ong tang ya melem konstituensi. Inrekan tay yaki babun kali kijaka pak ya karihi borok away. Kuble shibun kong penginangit skam bapinang yok siya kajing start kajing simpan. Itri hapok kajing pi. Muntapan iyos kajing kran away na peng usamla. Umanyale napok country of Shillong East constituency. Usamla avanar ang pare. Mangikat ang ini samla rukumjo ban penpang. Kung usamla ayu dan ang hangilang agad upor. Samla agana paret sobang chim. Parlok benen pengapin kre kenika speech kini jingkran nga perkhat ngong nganter kumno menta sima nganter ka paleng ter sine ka hindi tengah samba kipun ki parlok jungiru ki kwa banyo jingmut jongka VPP bat kimdei kibriu lese ki basto ika khasi dai ngas ailat inga ingi por bangan ai speech kinet soy ka phaleng namang ihap pen sapriang ni VPP sapar ko ika jala ndei tanghang ni namang ikwa ban bat ya kabor nado na east shadow west north but south namang kata to isa sipor pinsaskor kanang ba ngalapan ay ni zikran nga kanya kapare te ngatsan mo friends, why did I join politics? That is a question which I have been asked repeatedly since the beginning of our campaign. To be honest, in our state and society, people remain skeptical whenever they see young people engaging in politics. As young people, we are expected to simply do our work, study hard, and get a good job. But we have seen that for many, many years now, that way of thinking can no longer hold water. We look at where that type of thinking has led us. Are we financially secure? Is our healthcare adequate? Has our education system raised us to the level that we can compete with the rest of the country? Not at all. In fact, Meghalaya ranks at the very, very bottom in terms of education, income, opportunity. My entry into politics has started from that simple problem. For many decades, young people in our state have been neglected, and our future has been disregarded completely by these big crore-party parties. We don't need to name all of them, but we know who they are. They have ruled our state for 15, 20 years now, and they want to continue ruling our state. The majority of our people have just been left in poverty, ignorance, sickness, and all that we can look forward to is an oftentimes unpleasant, painful death. I don't want to scare you, but that is the truth. No one is going to open that door for us young people. Unless we smash it down, there is no one who is going to open that door. Unless we have a seat at the table,
we will always be a disadvantaged lot. For a long time, we have relied on our corrupt politicians who do not care about us. All they care about is making money for themselves and their families. In every other state, in every other place, people are asked, businessmen who enter politics are asked a very simple question: will you concentrate on business or on politics? Here in our state, in Meghalaya, you can see what they have chosen behind us. Yes. They want to serve their businesses, not the people. They want to serve the clan, the vampire, and their own ego. Our state now suffers because of that greed. Greed for them is not wrong. Greed for them is their greatest aspiration. When I first came back to Shillong, almost 10 years ago, I did not see a single luxury car in the streets of Shillong, and people were doing fine. Now there are so many, and yet the vast majority of our people are still poor. They are diseased. They are broken. Friends, I ask you, in 2023, let us change that. Unless we vote differently, unless we vote for VPP, we are condemning our future to these leeches. Our goal as a party is to revive, restore, and transform. We will work towards that end with your support and participation, especially the young people. I call you, do not allow yourself to be anyone's pawn. After elections, after the drinking, after the singing, after the madness, you will realize you are outside and they are inside. You have been left outside in the cold. In the VPP, we will not allow that. You will always be part of our party. You will always be part of our politics. No amount of festivals and propaganda can gloss over the stark reality. 15 years have come and gone. What is the change in our society? Zero. Yet, many of us are still thinking that we should elect these same people because we know them. Yes, we know them. We know that they are useless and that they have not done anything in the past few decades. We must question our politicians. Do not put them on a pedestal, please. Friends, I have always been upfront about my vision for the constituency and this state. We started our journey a year and a half ago with the firm belief that the youth can and should be stakeholders in our society. We have leaders now who I can say will stand up for the people. When it comes to sharing power, many old property parties say that they want youth to rise. But I'll tell you, when it comes down to having a say, they're not interested. They're not interested. So for young people who are watching this, I say, if they will not give, then we will take. We have many young people with innovative ideas who can lead our state forward. But our voices are always suppressed. And that is why my team and I entered the VPP, and I can say till now, we have had a very good relation. We have always been listened to, and our leaders have been very quick to bring on board young people. That is why there is only one option in 2023. It is the VPP. I want us all to dream. Let us open up our eyes and dream about better things. With vision, we can surely and slowly, though slowly, change our world. The property parties that have ruled us for a decade or more do not have any dreams. They want to shut down your dreams with money. 5,000, 10,000 rupees will not eradicate poverty.
It won't eradicate poverty. We do not need that charity. We need good hospitals, good schools, good buses, good sanitation. That is what we need. To every MLA and MLA aspirant, I say this. We do not need a casserole or a pressure cooker. We need a good life, a decent life. How will you bring about that decent life? If other states can do it, why can't Meghalaya do it? We're a small population. We have a lot of resources. So it's up to us now. The future here, the future is VPP. It is up to us and you to vote differently in 2023 in this upcoming election. So with this short speech, I would like to remind you to vote VPP. Vote VPP. Vote. Thank you. Kulisibon samlai kejengkren kejengpi. Pai keren kejengkren kejengpi ya atli kejemut. Halor kini kismem kita alek. Yang apa pi pilaong. Naga parti HESPA. Jid mentai ke VPP. Kepada ke parti Jong PAIDBAH. Di parti HESPA kira pelong yang ke demokrasi sangat kleptokrasi. Nak kesencar PAIDBAH saksencar ki bentuk. Ka VPP kan pelong nak kesencar PAIDBAH sampai di sembilan jam hari pekerja beri bejongi. Kemudian sibun samlai ke keren ke jengpi. Nak kapan pensau de kiwai ke bangsu tu kasih. Ayu kenorem ke bangingi. Nanti dapat hang ngilawat kiladan ki bawan sene setan jongi. Ki bahak hi hakatan jong rilong kasih. Ngiyok mentai ke jingurwai. Nei babu fardi nengnong baka kanhon jongi. Napo riboy. Ikhat subhai babu berperlak jongi. Ban ai ke jingurwai. Ban penrum. Ban pensyok bi. Ban pengat hingyak yang ke jingmut cipatat jongi. Babu syimi kapor ke jongi. Bicara.
Kulishbun babu fardi gijing rai gijing hi but haming asu kwa mencukhat magadan gawai ka program na mata gijing akra malangkot mangalawat serum senek ngapai kita ikut pilih bapang sepi yang ada ngali ang iki pilih agrama jong em daya lah takli mengaku sokondor sedang lewat ke agrama itu agrama semawan semat kerana pun baik ke program jong hi Mentah siapa ngiyok itu gijing ruai ki babut ki drama ngiyok yang asli gijing keren nak ki arut ki doktor mentah ngiyok saya gijing keren no doktor batskam merbo ure spokesperson jong VPP ni sokomen bagian cibun kiri ustad kiri bule kiri wat banyak dalang banyi kau hani ka parti ke jangi ban sanjur sisa naga benta kilaway Dr. Bat scam ngilangit scam bagi sembok berkat makin ay hangin benta dari kebapi bila anglut aslam ba naga benta ban pensyai ayo kau kejek beriu ngili menanglong nang nish kama Dr. Suwaj Lagu burung ya Shem, ibrong i Sherman jong ni JING'ALANG, i Presiden berang ba jong ka DBP, iba Edelbert berang XMLA jong ka North Shillong Constituency, bagi i berang ba ibrong BPI Pom berang sedin jong ambat kampanye IP ki barang PAIDBAH ki balong kumbangahi ibewan sa ni JING'ALANG ngampir ngapi but ngalong hi kumafi but ngangilong hi kumafi men shivsnam hawa ngila pana PAIDBAH mengin sing ye gani ka voice of the people party hapunai October alajar atway apalami ha ki social media ha YouTube kidon ki comment o kilakwa kali kata but kini ruken salong kumju ngambeng yang kata kucing keren leburom bat masuk turu balai bagi keren yang kita kinte namar ba yang politics hakini por pemerintah ngilesimnya ka tanggung kabat cingkamai spa bat kini kelerung tenrai ha ki jingmut ki berkat nadu ki barang ba hadu ki samlabat wat ha ki berakam kena bat kini lah penlongdo orang Islam hagijing ibu jogi bat kini kedai JING'ALANG bakla ke politics
Kemudian nakabenta ban penbentoy yang simat kumrekren day nongkren pasakmat ka politics kadai ban wanra ya kecing sensya nakabenta kecing bentoy jong bobon balang katakan kecing temu jong politics nga along tang mo hikay balay bangawan man ya don tabat iba agan the Saimoid ban ya sing ya the voice of the people party nga nom yele election ban ngamdan hiru kecing temu yele election hoy laban dan kibri bublak kwa long Sherman ay la siya henry nga buri ba arden ba persa banong Sherman ngamdan ko ta kajing snow banong yepi yang buat dan nga ye train lang ba arden but isariki barong mo hikay jonga nadu class 11 hadu BA but ila dairu I warden jonga por banang puli HMA ha mga sa hostel henihun nga rai bani kersalam yaki namar ngasutho balada mangi gibriu gibongget baka politics kadai nakabenta kapisa nakabenta ban kamay spa ni syusyong haying ni syuyak knyum kam dan jingmut baki ong gibriu politics kam snew na ubriu basnew ka snew nakadalungi gibriu baki basbatay baki basur bishar tang po ki kamera itu. Lita kata, long ba kamlong shu, katong apet, yang sensar kadar yang salang kamlong bangi syong, bangin syuania, ngin syu batai start, tang po iya. Kada ini ban simta hak politics. Tada nga kumulong hikay, ngawan join, ngawan sing iga PPP, tang bangan long Sherman. Lane bangan yadon pentar sarkar bangan go jing toy simet kan ong ipi kalau ka jing leranya tang buat bangan long uno hikay ru lada uno hikay udon ku mata ka jing tu uradai ban hiar ka dan ka jing long uno hikay kam don jing mut padai kita kan ong rem bangawan ban yadon pentar ba aben pan sengi ka bibi ingat ba kahok kakintiw ya kajad beri om da gawi pat nanti om da kapisa om da kacingkan bit om da kacingkop nai day lingba kahok kacing terisi tau henry hakini gizi post number late no pi ba ibat kumang akan mana berapun rung lagi cingut cing perkat jungi baka politics kadai nak bentapan kamai spa. Nah terkadang ini iba ka politics nanta ladon lagi business politician dan lagi politician boleh lihat business lingba ka politics baka sekretariat kalakalanong gumkat business center kami isu bersensar ya kari baka judgment ke state baka jelah jungi. Barhab Krishna iki policy terikam Krishna om nakabenta ka jingmentoy jong paibaan re Krishna iki policy nakabenta ban penhe iki business jongno re jongno bar kitu ki business dei maki blakersan ban penbiang penbet ya ka party badon ki party ki pemhun shu tang ban sensar jela megalia nam megalia kilet sabar bak ka ei ke bangide ben pilih gerong kumnu ki yo ya ka fan manu berjiji baai ki kata kini jinggli begini betul. Habai la fon ye ki la na apisa la bitin kala ye ki da ki riu hespa hatu kejencar ka benda ka jongi. Ngalai pi ta ka wai ta ka tuli kunuksa. Haji sa kani la de ai de ko kuboru a puni jing tho anong sai ma ma par nen sesajan si brother. Ham shlong jongi Nadu Islam araja kiong ba keselong kala kamnya ngimla syuban ai permit taksi belakangnya apalah kijing kali kami habadon ki taksi hatu gede nak lagi ruspa ni nam tagi beduk uai banyak taksi nya beduk ni nya ruspa hendak yang belakangnya ada taksi
Henry ki boong pada baka khangnya ki kali private. Kani kor kom perkhat perban ke rung hangi bat ngingim don bor shu ban ekli ki jingli. Kabak sorsolong kanang khangnya, kabak sorsolong kanang he. Kalat kamai yaki samla kam jam om dan shu. Ngan so example kita kata kawai. Baka taksi ka day ka way lagi lahat kamay ya ki kena samla ki pom don kam don jam Henry ka sarkar kam tre ben pet ya kata nabar balai ka perkhat na ka benta kinong di kali nabar da ai taksi ke jing di kali kalak banduna datang di snai ki policy ben hespa yanuriano Kapolas korkom trekam filap dan soal kita ki example ke practical example ke ba ni ya keduman kasi oh ya kita taksi ya ki kamai kali lagi kami kali kamai ki polet ki check ya ki court kisla kita fine ya ki ya private menjual ba check court kali ngananya kali private mentalas si palak muslim parjudan ba check ya court kali jemaah Hangtah ka suku KI ka policy jang sarkar. Ya ka jingan kana kita gawe ke nuksa. Kadon gawe ka kot ka bawat nangi kino hikai kita hapani kendu yaki he sarkar bon ong bawat ken boring iban hikai na kan ka kot na makan ka kot kamlong. Hindi ka hila de prescribe. Ono penbi jingi yang ayah kamu gojongi bagian penyat harta kibre basuan suthok yangi pilih kamu dari kebami nang atau jing ong ba ngisi penbiet kami ini lagi kibre kebalap wan segi PAIDBAH kebalet segi PAIDBAH ban pensai ya kan orang gojongi kalau dari kapor yangi ban pen kekawai ya kan ke politics business syaka politics ban syakri Kam day show ini, ban show hun, ban ailat, ban kung gani, kajing sensar, kan jai petek, kajing sensar, kababan ben, yau beduk, yau besuk. Habadon ke lockdown, hausnem arajar arho. Nakan ma beginungnya kali yang tepelai jengi nakataks, nama bangim yo kamai show, kasorkat ong Henry, hapor badan ke kubit ke sarkar ke on ko officer badan burom bawan nanti dari thor bawan sekri ke jela jemi ngin ma no ekitax ke jauhi terkhat mati PAIDBAH ke politics kan dai benesat benekemen bersyarwa beneklik ke politics kadai bene perkhat benekli jingli anak segala ke ai ba concern ya Namar niong bagi kun dikti kisamla dikena kedai kalawai jong kejat benri. But kejingan di start kedai kawai kakalat kebakrau kom hagaba ngin dikena ya kalawai bakam pernah ya kabenta dikun di jong. Henry kejingan di start megalaya ngam ong shu pengadon mir karyat dan ini don kejingma ngan ong UP ngan nur ban ong ya ni bagai jing nang start education pulih ke dang ni megalia kalangam kada yengi benta ban ya pelaj ya kan ngim ngilangam hakadu dia satang bukumdungin penaj la ni ke bagi arti parang ban rescue bahkan nam yak sundan ki school sarkar kilangam ndan balai chu minister jog education wong ba kajing sniu jog school sarkar dai namar baki shnong kimpe kuno dai namar baki khna ki wan pulis ke school sarkar dai ada ke school sarkar ka bhapa ki khna baduk tim yo ban dai garis pa kata ke dai bangi haba mape kiron ki porlok janga siki wei pati jela ngana example ipi ke way karanya start abang apa
ke Government College Rajasthan hakajing pet jong anak ban I grade kayo ya ke grade A plus kan ke grade ke bakham hai kan ke college sarkar kamdai ke college private hak jela jungi ke college sarkar pilih ilang pun lain leran kapas percentage kuatan 100% rukam jupoi kisar kasarkar katung ya ginoi kai ki bombiang kuat qualification pakane kapan bujing yang kejingan di start kejalan ki hagiwai kemasam ki establish lagi sengi university private hagaba ki khon samajongi nangni Meghalaya jong ikilit puli mentah sa Guwahati. Henry Hajalala jong iyo university private university. Wat ki bani top ini certificate ni joki. Kamdai ke petang mensua kali telan sujia mana kali rasi bikar kubor. Karena non gawai ke private university ke basya di top. Undan nang pet undan nang kmisyo. Jagalawai joki khon dikti jong. Kini ke politics ke pemerintah kawai ke baki penrung hangi kong ki PAIDBAH ke bangi haban husiar kalong ke politics kwan mentoi bagani ke politics kwan mentoi kula penrung hangi hado bangi mlasyu penpeni ya kita ki leader lene kinong yalam ki penyalam ya ka jala ka jungi kimi kita ki constituency leader ki bayale kon kring tang lalong le minister le par khoi development ranut constituency la jong kamat jot ke jela kamat ngam ke jela wat pada ki jenjan makana ki priu saka wai ki constituency om le ta makala penbiang ha constituency la jong kata ka ko perhat perban kada rung pat ki priu ki om le kamat eta seli sayong kamat benda perami yang kejela umat siap tergasi kino hikai tiga jangi nah takala menghakini gipor kenapa kami ni sekretariat ke idea kaba hanga ubala dip nganong ba ngal khamsung thui hindiat Wala nam ong bagi-wiki kim tu Henry nga hak kani ka idea minis ka teriak ka babi benta ko pasupin pentabulay ka bane ayo benra ben pinmi ta ka minis ka teriak kimi kita tang kada ben pinbi di PAIDBAH hagi constituency balami ka politics jong jingkwan ka selfish politics ben yang mitang yaki bri ki jonga Perwara konstituensi lu pendiang tangnya kinong buat di janga lada pemdan hakalis ke janga ngam ai skim ya pi warga MNA skim kepada penyerap nakabenta ki PAIDBAH konstituensi lada pemdan haka list lada pempat ai epic ngam ai ke jingerap nakabenta jopi katakan dengan politics kebanyakan hak dan penduk tentang kuat berhat dengan hong ya kejingkruk ya kejingpe pada kejing sadin harga jalan idai berbaik ya politics kebantai ya kejalan lalu village sabar juga jalan kibri kibitu ipi dengan nongkram dan village dengan ruslah kitu ipi kibri namanya but ngasno sarong but ngasukuman kebersim habang yui pagi dan pun kiba nget ikut gani ke politics but pi long kasaki jong gani ke politics cool kumlai sibon bu mentangi yo so ikli kren pasal doktor Ricky Eji Sungkan boleh John Secretary jong kaseng DVP mulang ru kurtong nadi nasikhan ni boy dengan khoti doktor sebagai sim bi kren jepi pengakarpa nang ni sakmat pakapor ayat ya gitu ki bukan soba kimbat ya kapor kutum bala mangiki
Kublai Shibon Baksham Ayang Hangni Agabaning Konghe So an I will you try no put him Blay no boat no town But keep Balonok ba it Kibadan Hagani ka lumpong Kibalay wan Maki kundong Saudong Jongani ka ri ka ba it ka jongi Ayang ni ban Kan mawingi kan ko way ka jing shisha Hiu blay Ubalong nong boat nong town Wong kuno Sharp one Cleanse Ban sat na lakting ka jong blay ru Os em David Wong ha ka jing roi sam ka pra Wong brew wong ayu ba me kan mawi u Baru kono brew ba mo wan kami yu Malapalong yu tang kendiat kampok ban yu blay Ban malabuk hau Ban yo ya ka jing sensyar Halor ki kam ki kti jong e bara Kumta ki perlok ba e ni smutu Bamangi ki brew Ngilong ki jing thau ki ba kodor ki jong blay But they blay ubla buk bait buk nanti Haka bay day bat ka sensyar kadar They blay ubla penkop penswe ya ki brew Ban long ki nong sensyar Bat smutnat haba perkat Ya kini ki jing shisha Wiyang hangni haka di kapon Hayang haka di kapon Kung way na kinong ilam Jong haka di ka voice of the people party Long ro unay kaya po school ba nehu Bampajudan benta menu haka di ka kamsan Pertay Ndray haka jing yait enti ka jonga Bara bangay I ya ka jing long jing man Jong ka di ka ri ka ba iit ka jongi Kabanga juong don kam ka di ka ri ka jongi Ni kat siya bangi pai Ki jing itenat Ki jing penwandor ki jong blay ya ka di ka ri ka ba iit ka jongi Kaspa mariang Kaspa hapok kendo Don kum ka ri ka jongi Kajat pen riu tip lay Kajat pen riu ka ba tip ya ka hok Kajat pen riu ka bangi juk tip Tang ya ka shikantin Nray ako ki parok ba iit San totally ki snam ngilayat Kaya ka blajay ka di ka ri ba kajat pen riu ka jongi Kapang ka mansim Kakya ba ngay iya ka di ka jing long jing manadin san ho snam Baga jala ka jongi Kajat pen riu ka jongi Kang nang hiar Naki kerdan ki ba shalor Shaka kerdan ka ba Shatray bat kam shatray Ko ki paidbah Daga mensim ka ba sukya Ha ka jing syam ka jing kendo Jonga paidbah dan ibanglay chot abon tuli ki snam Dew snam hajar Arpo way Hadian bingyash kren ya perkat Habni puson ya kini ka jing long jing man Menshwa Pipi yat itu kalanti Ngangan yat ya kani kawai kalanti Kong unay kaiban sandor Ya ki khon samna jangi Pan sukumen By Dr. Batskem Kong way Niki student ki jang aru Ika mambat Kren ya ki jing shisha Bat de haki niki senam Arsenam beladab Bang badan Mentaka kenti ngan ayapi kakti kamuan kakti katiang Ngan samsot bang isan ayapi Bapi yang Pilait kumutu breu Hari klau Ban pertaya ke jing shisha Piye jaga jat penriu Handrai Kaya ka baja jaga jat penriu Piyang marwai tiba ardan Ngaisan ayapi Warnang mentah Nganai pi kakti kamuan kakti katiang Nakabenta Ban ahai ka jing kemen Banai ka jing shingan Banai ka jing kermen Ya ka ri Ban ka jat penriu Ban aslo kemen Ban iya pi ki paidbah Kong ka party Nyem don ka serupa ka siara banai Handai ka jing wan ka jongpi Nawang epi Kalong ka jing not senyang ka jongpi Syaka party ka jongi Ka jing not senyang ka jongpi Syaka lawe Jong ka ri Ban ka jat penriu Kadai na kundai paidbah Kundai shibon ko ki paidbah Yakan ka mensim ka jing smokya Ka bafi don Yaki kun Ban ki kseu ka jongpi Kabangi kong kapati Habang ngimi syakmat Ngiyang hakikat to kat nekin nongrim Ban penempat
ban pen phapat ban pen kaladori kan ikari ka bait ka jongi nginamla da ka bor ka jongi ngai ki ma ko ban pashat chepi ki PAIDBAH lengkot ki bolong kum ki mokrum jong ka jingem jong nga jong phi kari ka chak ban riu kamat ka ban kom haba phai she ka pule puthi ngan chu ban tang ka tu ka ne kai ka ba jai ka ye ka ri ka jongi kari ka ba ju phau nam ka jala jongi ka bala banam ha ka pule puthi menta su samsa pa su ste ka dan shatraido ka jala bihar ka khamtam bani ka jala megalaya mansho ki wan ki briana sodong ki khun samla ki bawan ki khna ki wan man puli banwat ki jing start na ki school na ki college na ki university ka jong ka badan ha ka sorpa bari ki katu katne ki jaga puli ki badan ha ka jala jongi andre haba phai shi ka jing shisha isang sot ya ka jing long jing man banarong e pila dam daily nagadao jong ki rishimat ki basengi ki school bat ki school jong ki kanhon balang bat ki janyam bo pher larangi khmil ki sarkar te ngan ong ko ki lok ngilong kalong ka jinglong ngalong kalong kortet yangi larangi khmil ti laki long ni ki school jong ki sarkar ki college jong ki sarkar don jingkerman ko ki lok balai nga amalet siya konsul sa po umsling na isang sat ki school sarkar don ki school ki babor ki nahikay kandyap ki kana don ki school don away na iway kan inahikay bon ki kana don ki school ki baka blackboard nahong dan la siyang rurunga badan la bato hakato kanro kabali ban batho aga blackboard kabasu tang kanam ngang itu noi kai kalabhaya phi ban siem da uranga batan ikai ban tho hapo kedua kanro kata kane ka jinglong jingman jong ki school manoban salya manoban kai dena da daw habungi phai sagari ka jinglong jingman hakali ko puli puthi isang sot dan ki me ki kwa Ibong ababu wa ken rabu banai pan puli mo shaki jaka ki bak school ki khamha kom shapo trai ha umsning anong po nanis wat se sulong ru nrei le kamno babu ngi ki badok ki dam ki school ki bak khamtat ka do nrei ka bai kali ka dam palat babu umla don kon somot babu ngal ni laban pha thang armot kini ke bahe popri nya banongi ki sange no swa to ya travel ana ban tersan maphi ya ka pule puthi jo ki para mangi gam ki kmi pa ban pendapat ya ka bang ka le kawan nanangi phi na suai bi nuksa na umksi ha po umsning bai kali nrupoteng kalet nrupoteng kawan shispar po tawmatang arspa sopo yagataru kita ki kmikik pa ki om nyemlak te babu karam palat nei to tep ko PAIDBAH ngi tep poro ita kay mele scheme haga ta kay mele scheme kadon kalat baki emele ki jong ikin thiet kali kin thiet ta ki boss na kam lagi kna school andre so sweet way ban per khat ki bakum kita way ban per khat ye ki jing shisha way ban per khat ye kalawai jong ki khun ki khti ke jong habang i ka pang kam sem kum noi kai par nge yeng de na mar ta nak pan ye ai ka khti kamon yong niu nongelam jong ka ri ke jong overlike ti met pat sem bang ye seng ye ka party ka banai ka jisngan ya ke lowe jong ki tu ki khme ki khpa ke bang no pan kan te ye ka pule puthi jong ki khun shaki kardan ke kham shador banai la ki khon ki khti ki jong nado ke barit bakiro kinyo ya ka jing pule shaki kardan ke kham shador ba ke la kan ki don andai sosi ba ki ta ke badona ka bor ki tilong ki ba matla ke skor ki don ki kelut namar baka jimut cepet kacang ki kalong ka balang kot ningi don ka jing ijnai ban sandor ya kalawe
jong ki khon hap ki jongi ki khon samla shunram batkan thai haba phai shakawai pat kabanta ada bayi pakan niru alam day neki hospital jong ki shimat hospital jong ki balan pen kemilan ti ki hospital sarkar lagi long ki sub center lagi long ki PHC lagi long ki CHC wat ki civil hospital ru ki perlu ngakren nomor belama lagi ladam badmat nim soto pen paktes kwa don kamantes na daily sport nung tendang undon ye heru e tak baka sarkar hapo suai nuksa Bigibon na kisnong ke padang ki CHC salat siapa ki CHC jong pi to tip ba sapet na ki don ne kim don na sling si kabade kapapong sling kabade badon sa life hotri ki jing thia devanan saungat ke ki specialist nagamta ki kanthai nagamta ki khanna nagamta banput nagamta dawai nangta de bandon ka x-ray machine Devan hapo taga CHC kajaka ban lab ki test ba fair hapo ki CHC devan kata kajaka ban potri devan kata kajaka ban khaklo doni doktor ban sumar baja kita kilong ke bala bu bai bodun ti daga sarkar badana ka fail daga sarkaru ndai smosi ko ki parlok ni to eki nalai hamte amdon nangto wat ka CHC kalalong tangkum ka referral center nang to ki doktor ki ong ngem don ngai ka jingkli ka long shano ka to x-ray machine lang wangi ha ka juk ka bajor ka jingle magic ima ka ba mo to nang le magic usu le kumne kum tai tu tiar jumu ke shu ja ki x-ray machine ja ki dawai ja ki to ki jak ki bo ban le test ba fer san portli ki snam ni dan shatrai Yang bongdon sispa like kunyo kipo specialist na shem mpadon bantong ni kipos ki don andre kim thong pat kata long ka jing ko hakini ki jaga semua bat ki brio ha pasar ki ang ala khapnya ka sor shalom bat ki ang balak bon mah ke kali bon sor shalom thai pon is sor shalom nawang bolai vi thai nawang ka wai ka ta habal pada dang sanspa nakin nong kandong habak sige ke jaka kita ki PHC ki CHC ki bang jang ka jing semua habon mut am sor namai tang sor ki kham jang ki hospital das lada sanspa mut nong pang amdunai ka sanspa kali Lada dari Syahajar mut kenangtang, Syahajar mut Syahajar teliki kali. Ke banwan ban penkhapnya ya ka social namar ka development ka dei bai tang ha poksar. Ka development sikis ki nong kendong amdam basalya. Namar senong kendong ka bang ka long imat ki nong elam ki jongi. Kita ki nong sensar ki jongi. Ke bang dong ka jingkit kre maso balong. Hakimat kat nang bit kata nang biang kat nang dok kata nang temen namana de ka bakum ka ni kapor kin yoken ban pen bit yaki kum tau pat baru pat ka jing duna pat ka jing bit pat ka jing swobit ini ki trei pat de namar kata yai kershan ya kita ki juk si ki juk ni kum ka party ni mon ban pen bit yaki ngi ban keren punya tu epi ni don kajing angot ban tei ni don kajing angot ban le ban wan ra ya kata garwai kapar wat sikin nong kendong ban bhapat ya kita jaga semua kenang ba ki ban ki ba sikin nong kendong kin nong rap ki bhapan ya kadap karyang ban ya kita ki jing thung jing ta ban pulut singi ba teng lawan sha po sesor ni sham bam dan ei ma ki ta jing thung jing ta jogi jing thung jing ta jogi kakta kom ta kam ko party yang no ban pen bet ya ka bakum kali ka balai pa ka bakhado ka bam ka di ka plong shibanta jong ka jing em ka jongi kay ka baja ke jing shisha ka ngi i hakita phalai ko bo
Isyamba kaskari kajala Meghalaya sau thamula ban perkhat tep la kalong ka badai ne ka bomdei kilat pathai ku bor ka report ka bon na sarkar India ka kumno bakin nongrap ha kajala Meghalaya kita ki phaphuwai ne kispa ki balong ki nongrap ha kajala Meghalaya ki dei ki nongrap panel spartam ha dari India ka ba ka jing kamai jing ki nongrap takum kata ka report balai ne kajala Meghalaya shat Delhi wana Delhi ki permit ka report bakin nongrap ha kajala Meghalaya ki yok kano Arko kunda jal laispa sobo pratengka shibnai shiski hanaki kamai kundai spa nyobu santengka higi bare paryang pin mofin saki lakalong ne em kumta hatungi yok mo kundai spa nyobu santengka shiski lange arko kunda jal laispa sobo pra lalakalong kumta kabomot shibnai ka jala ka jongi kan yok tang naki nongrap ki nongrap ki jongi ki kam jing ken jonga ki yo kuma prapusan praja sanspa glor tengka ki yo ki nongrap bat ki nongrap kim don kamsho pada sarkar kan ai ban bantas ki nongrap kin ai shaga sarkar nei snosi kamlong kumta nongrap khat nongrap kata nang sedap ini ki dong ki jing shisha kongka party ni trang ban penbet ya kan kajing deko ni trang ban le khamtam hagabe dei bat karep karyang kaba kajala jongi prophoben khispa dik nongrap sathan li boy khandai phon khispa nei nongrap bapri ndala dep nongrap dalawang ra kamar shaki mochi ki jagayo ei ka bajade tang hagarap karyang kaba unong di ubo ya kador ya unong mo unong thiet ubo dor ya unong di long katala khongpom rat ke baro ko ki parlok nomor kata kong ka party ni yang hande ban bet banai ka jing karben ban le ya kan ka jing kanriang ya kan ka jing bomgyang haki ni ki sampus nam ke bada bat ka bangi kong ka party ni don ka jing karben balada phi ki phata penai ka jing persha ni don ka jing karben ko ban sobangan som kan mau jadi ya kata bayi ling Titanic mah kabala penmi wata film ru bat ha kata bayi ling Titanic hang tu ki don shibun ki mau kita ki kali kan ling kabau tu nong chna jong kata bayi wong ba wadu blay ru mah omla ban penam ya kan ling kata mensim terus sarong bagai kabaja kata bayi ling don kita ki hek ki spa kebetulan hati paling kita syong hati kamera barang dor dan kita baru kita kum mengamati kita syong hafal tiki bagi belong kumti dormitory nai kita berjaya itu paling kalau ya kita berhenti jom keduriau nai kita berjaya ni kemak kelaka ni tep boro bagai kita lem kalangam kita dau bagai lem kalangam bagai kita lem kabau nong thau ong bom ya kan kita lem wadu blay lu ngapan penam andai kawai na kita kabaga tu lem kanam kadau kolong ba utu kapten jong kliem laong ba Shimdon kata ke Dorbin ke babyang banyak yi ke kabadon sha jengai bat kumta kata ba ye kata ba lem kalau yachta bat lakum bakla ban khonru bat kala tungku bat utau tha ubaper hapo duriau bat kata kata ba tabla penam itu balem nado uberuspa hadu baduk namlang bat nasukwa ban penken mau dengi baga jela ka jongi kenal kalau dap sanpos dam ngirasuya yuma nyemdon ka jingi jingai anai ka party ka jongi ngidon ka jingi jingai ban penempat ya ka negeri ka bagi jongi ban penpapat ya ka berjat balapra ban penkalador ya ka negeri ka jongi ngidon ka jingi jingai bat ko ki parlok boye kan mau ladakan ri baga jela jongi kangam nado ki hespa batu bedok pasok nginyangam hato pikwa bagari ko i ke jogi kabo blay wala kurku nginyangam pa pikwa nginyangam ngi kom ka party ngin kwa bangam ngi kwa bakari ka jogi ngin kan teu bakan nokari
kabah Lord kabah ka porthe borak kawai kan i wakalong ka chat penriu kabah Lord ka chat penriu kabah syukran ngindong ka chat penriu kabalong ka nong ai ka nong kata kalong ka jing anggut joka parti ka jongi haga JINGIALANG ka jongi parden tangba nginam lapan poi syaka tahu landa mapi ki PAIDBAH ki bab don hanni bat ki ban i lemak lat patai kubor pan kershan yakni ka voice of the people party kasur ka jong PAIDBAH dei kasur ka jonga kumunai kai daga munsim sukya pan mit syakmat ban the next camera kan ka sur jong way ka way kan dong shong haga ni ka ri ka ba i ke ba don ka jingkhia ya ka lowai jong ki khon ki seo ka jongi tang ki ni ki kentin to blain kor khu pi o blai se shi sen pat lengba ka party ka jongi o na ka jingkerman on pen on pen pha ba don pen kalador ya ka ni ka ri ka ba i ka jongi khobai shibu Kumulishibun, doktor ikajing pensya ikajing pi halai likimat. Pada syuai ngiyo ikajing ruai baka drama lingkot. Lingkot sawai no hikai. Otor dia semua mebon lingdo. Ubader utrai. Hagan ika konstituensi napok puntor. Dia semua mebon. Shimi kecikran jepi. Bet ayu kumulai kida batang. Kumulishibun Mintakan kalah panglayo Banyang Ahmad Jumpi penganyo pangan keren Ningkong yang aku apan ay kublay upat Belawan hakan Singapore banyadan ringkat Batni kumgaseng VVP Tawin ay kajing tap ketiga bajam na mata Jumpi barok baladan hakan Singapore Habang apin benar election Bangan yang election Sibuang kibreo na kani constituency jonga kilaong kumni ba pilak selam palat ba kalak dirpor palat bangla pediang ya kata jingong jengki tambang ong kumni kampat dirpor ngabiang por ngoiki ngabiang por belai ngabiang por namar ba nyiwat ya kejingkerman tang hakapor bangikut lat Niwat ia kejingkerman habang ngim syamsu bakadan kalawai ka bapernai Niwat ia kejingkerman habang ngipet ia laki kun kikti ngipet ia laki heman di para ngipet ia keimlak salang bangimi isu badan kata kejingkerman niwat ia kejingkerman hakum kata kapor kadang-kadang kapor balai tabut nakata kadaw ngong iki ngabyang por Nampat dirpor Ailat ingan pensyai sepi kemut ayu dirpor Pihak ni kapor Habaro ki konstituensi Kajing te pisah kalau kabai syirkai haduk kata-kata Nyemlak penginlan ni kata Kibreu kilak kelumar jemut Minta nong niru sim pisah Beliau sim haba ada. Sim ini by Christmas, by Christmas te sim yang. Ni sir ada ni sir hit Christmas card mencua por ngidang di school. Tingi hit ini Christmas card ni ai gitu parlok parojori. Sim ini by Christmas, sim ini by New Year. Haba ai sungguh ada kisim. Tambah ke ai ka bang akwa an pensyayu PAIDBAH kalong gumni. PAIDBAH wala kulmar habang usyang hayeng uperkat uniru ay pisah ngangut sino utip ha balaw jet uniru ulong ju nganga ong ya ki PAIDBAH ki banga kendo ha kanil konstituensi jonga ngaong iki ba lada pijit ya utu breu uba ai pisi pimla sute wa pilek kenduk biang u pin ong ba penbahasa ni konstituensi ni lada psiu tu pi lada psiu pimla asu gandai hendrai
Lada bishim ru kata kapisa, shibu dan ba ai fish pawajar tingka, hato kala dammo kata kas pawajar tingka na benta kalawe ki khun ki kti jompi. Hato kata kas pawajar tingka kala lamo ban ai ki khun ki kti jompi kata kam ka babet babiang. Haba bipet ki khun ki kti jompi menta ki babun ba. Kisnosi kimyo tia min met ki kimi ki pa kimyo tia min met mar ki pet deu khun la de biel la de ame kamyo jam. Mio jam. Tika ay ka bangila panle. Ni jit ye ki breu ki bala ban penlong breu. Om ban penlong merat. Jit ye ki breu ki bala ban penlong breu ye ki kun ki kti jompi. Ye ki ksiu jompi. Jit ye kun kita ki breu. Berhabang mention senam, habang ikran ang teha. Madan malki ngong, I have a dream. I have a dream. I have a dream that one day we will live in a society where each and every single one is free, is equal. Ni kwa bantau ya kata ki imlang salang habag ibreu kinlang kumju. Nga day tang tau banang basta ubala ban kamay he nila ban kamay he ru wat ya unong bala. Nga keren ya kata gini ki breu kini konstituensi jongi kumnong ila yung nong bala bangin produce pa kita sibun gini ki skill laborers kita gini ki bata tiles kita bata wallpaper menta haka jela jongi bata wallpaper undan ladang ikwa ini bata wallpaper ngi hak wanyalam nagoti pet gini 5-star hotel gini ki office card babun kita kami gini ginang ta gini ki wallpaper banuan ra bata wallpaper nang ki nagoti sini Shillong hapsi uspo wajar apa wajar tingkat haka sisngi kaya kabangila banle kidan sibun teligi skim haka sorkar kabangila ban pa ikini kena jungi sabar bakin kelas kini kinong bala sngi giba kamay saus pasan po tingkat rius pa tingkat sisngi ngila ban pa ipi sabar ngam bangila ban pa lut baro lesi ngila ban pa tang san pungut at least ngila pa em san pungut lada san pungut na piwan na bar pinang benta ikini ki wallpaper lada pisim tat lu banyu tu bawan na goti pisim tang san hajar tingka unogen utaw nong bala ha kani ka jela jungi bala ban kamay san hajar tingka kasisngi hatu don undan handai ngi kwa ban peli kum kata kalat ipi ngitip pagidan kum kita kilat ngi kwa ban aya kata kalat ha ka ba ngila ban im sisakan kum kata ka jingong bangi tin nongway dignity of labor the three kano ka kam rum lalay ka kam de ka berat dignity of labor ha ka ba ngi ba sarong kam ka kumnungin semua sarong ya kata jingyo Om baro bala man school, om baro bala man professor, om baro bala man banyo kini belong topper belong kidan ki badan hak sports, kidan ki banang ban tray bala, kidan kini electrician, lada uni doktor ulit na iye ka khlam. Tapi suntu. Kay kanong rem ka ba ngayen. Sa sisi ngan ong ya kitu kinong kersyan. Jong ka VPP. Ba't kinong Krisyan nga na kanil constituency nga ngam dir por nga biyang por handay lada pijit bakla pinpin dir por yakikon kikti jumpi tanggat ta nabuntod aga pareng kabong I am on time, I am at the right time, at the right place and at the right moment, and I am that person who wants to bring a change to your children. And I am going to change along with all of these gentlemen who are sitting with me on the podium. We together we can be the change, and you can also be the change because we are the voice of the people. Ni hindi ka surjong paidbah, but ka surjong paidbah. Kam juthok daleleru, but ka surjong paidbah. Kadehi ka surjong bulay. Kubulay sibon, kubulay si ajarmu. Pilias no ikijing keren langot na kinong hikay mena apa kami na yeng ap kali ban 10 nga sa ngarok sa kanya kundang mo
Hapsyong sumoy. Hapsyong maruti lokali. Ang nagaap kali. Dan bak one way perlok banyak. Kali kamay. Why nga? Ari, cunok ni, pungkot mo. Cunok ni, medyo kami ide. Mga 10. Kibrig mo siyang nadin yang parcha yang Baardan ang hawat. Yang sultanat hatu parti Baardan. Mardan Sibon kinohikay. Kiba simpang. Ba't ko sarkar ka, marata ka sarkar ka, syiptin at hawal kiyaan ban persya ya kinohikay, ban kangan kinohikay. Yang penman kikendo yukiin. Yang kita kibrig mo siyang nadin. Ngasyuska, mahal na kami kambun-bun niya. Kan pagkaran na hikay nga kan mau bijigran Jonathan Swift ang kumne. Tuy kini saka ka thaw ki anyo bon sa ki ay man kang yang ni skanret. Kinamot bagi na hikay ni skanret mo Jonathan Swift ang kumne. Kaan kalong kungkas nur tapawa. Kababat tangi kanret. Mereka bisa prat hau ki. Mena kini benai, kini hikay ka prat. Yang ni kaan jong keserta ke bakang yaki mensyukurta ke politik. Laramdan na ikay nga ngamnang mankren kumni. Laramdan na ikay baada ngamnang menyesat po asambli. Bat kungju kunrat laramdan na ikay katangam tiap tulas ling iman. Kutiap kunrat melong syukis, biyo syukis yang badan kino ikay. Alat ya kino ikay kimi ismat kintung kelai kini kecek muni ujangi. Kulai Sibon ni kini kaya langut, pat Sibon kini dan syuk, kumi ni kaya kibananya snok, menai iwan batngi. Mentangan kot nak ia kini ruai, kat tu telah, kat ingin pejak kat Sibon dia, dan kot ia kini ruai, kaken hon serdeng. Pat akhirnya juga kini ruai, ni yok sui drama iba lengkot bah, naik bah, tulans karuan. Dengan kot saya ki ruai, nak kaken hon serdeng, sobat sim ya kan. Program juga. Kando plaisi kabasuk kabakmeni pi barok, kakerteng jama kalong depi dalen siemyong, kakerteng jo kaken hon joni kalong kisedeng, te kakerteng jo kajinwa kabang ibet social pimenta kalong men siem masendrang, yaki kentien jo kani kajinwa la thori papa jonga iba kerteng Peters ke bor khat kongor, baja kasur la ben bet ben yang ishay lang khat kongor.
boleh sibu ni kecil ruai kecil pi. Benek lah kedau ko mesti mesin rang. Ngampat hun pi. Sa sibit ha. Tengkrek biang. Kerpa di kikenhuin kisel deng. Ki ong menean ngadan atri jerwai maap syah. Tanggawe syah. Di mentan 4 hun. Sa gawe pin ai sibit hadin. Di mentang iyo saya ka drama lengkot. Na iba tulan karwar ba perlu. nên có mấy ngày ngồi ở lấy thằng tài sang nghỉ bao rồi người quỳ quỳ lấy đàn lăng hai cái này gặp bố bắt cái ba cái chiếc xuống ngựa và cái lệ chạy ba và là đàn và là pli cái gì cái chiếc lăng hai cái ba nghĩ là yo và đi lùm lăng hai cái gì cái chiếc cả thế mình ta cũng như ngắm tự làm chuyện này gặp bố ngả khát này cái đàn cái drama cái lần cốt và hai này cái lần chẳng nghĩ bắt cái lần cốt và hai cái ba nghĩ cũng khe mình ta ý cho và nghĩ đi gì mà thằng chắc cái này cả meeting thế cũng như ngắm stand lại cái meeting thế mình ta ngà khăn đó vậy Emily chung y văn bên sai hay hello cái chuyện sao chung y cái này skim văn nông công cái chuyện sao chung y yang y cái này cái Hawkins mommy purple pants bắt cái pizza sang hai cha sang cả bắt cái blanket thế mình ta ngà khăn đó vậy Emily chung y và nó bên sai hay hello cái này skim Hello. Bây giờ xong hàng hiện bây giờ này Emily và bạn mình sai hàng nghi hello cái này cái skim qua rồi. Mak. Emily chẳng nghi và bạn mình trả bây giờ. Halo, na kublay pi barok ki PAIDBAH ki badan hagani kalumpung. Te kaparti jonga ka day ka nong Punjab penpra. Te nangor bangadi ubak lebih. Pio UMLA ubak lebih. Sakawero kani kapandal kamdon te ka jingtap ti sisin bala syok kasngi ngalakren kumar te sakawe ngang kasan sinem kampat kot ngalak kloy le dok sawe ngamut ban ong ba ngalak yo ngalak le yele da kawe pat ke konstitusi te ngan pensai halor kini ki skim tiba ngala IFP te ngasepting te namar ba ipor iba lengkot isar me bon ngahapong isar wala imday nang hikay jong ate henry ngahapong isar me bon impat keren te henry laban pensangi no te henry ijong ate ngakwa ba da injong haba arden te sakawiro pihak ban yasim bentalang barok hay hagane ka drama chung asbel kita kinong yalam kita kilidar jongaro hangni kimia download hakjing sisa ngala ay ki kapisa kila yo banthit kali marmar ka we tinre mentangam i wirum don nge nga imat hadin nga imat kamslam ki bakin set kelai nga tito wala kataru nga ngiskem bakidang yalik piknik te nga keren marwe nga sedang marwe kani rapor nga kamsa ka we balay ki surok ki sliyo namar teng kumu MLA la danga yak itu ki surok ka sliyo nga sliyo bukan misnyo
Tenrai hadu mentam permisnyo. Te mano bakre ni kita kikintin sa perkara dia mapi. Sakaway. Hakajing sisya kini kiskim kidai tang kijing penbit jenga. Kidai tang kijing penbit jenga. Yauti umahajan sa yaudo habang sini kini ki blanket ki hogis ki mami pagopen ngampat ay pisah te nga terpat ya pigi PAIDBAH ladakin ay ka jingkersan nya nga ndang la job ya kan sang senem te ngin saya kenya kito ki jinglot jingsep ting hapen biang bah hapen biang suai mojon tetapi ay la biang sasan senem ngan penbiang ya pi te mentang ibun kam kum kaparti no penjat no penprada kan mau hama kaparti jongi tidak kan mau bha dak pelai jimut bha yo kalau we jong ikun kiti jong pi kan super slaum lada pi ai la piang yang isa san snem nama mentah hakan ka san snem lakut da pi ai la piang yang isa mentah ka san snem nama mentang idang pendiang iki monong rim ki babun bha lada pi ai la yang isa sasan snem ma terpat ya pi umanong rim ha plau jong pi ngam tik ki don kano teli ki ying jong ki PAIDBAH hang ne ten semrei uwe monong rim bangin le bha ya ki ying isam jong pi ngin bu hang ta ken ha ki plau ying jong pi pisngau pum no PAIDBAH pim kersan ne yanga Kila start di PAIDBAH kim kersan yang kila start ngai ku pi ba pi kila start tes nama bakam de ke drama baong bangi hab ya ba daki ding daki mau ban pen itna ki pi ten rei ide tang izing tren ko jonga desa ka wei ke bakon sang ong ipi bona pedang jengi hang ni sim nuksa ya ka Bible ngas no thu ba dei tang kan ka parti hi ka banut ban kerani ka jing sisa ka dei num dai ba tang kan ka parti ngas thu ba kanut ban kerani ka jing sisa tingangan sim nuksa ujudas bele kumno ukwaris pa te da ukwaris pa udi lo jong kenrat haba udi lo jong kenrat ule kumno ndak lalek nang tu ka caka ba ulayo ya kisbai pa umnang berpendon kami dengan kepisah pite pinang om berpendon kami kepisah bakia yo don kibom yo tidak don kisamla le semo kibakah kasamla kan telek re menuru dan rai hakim hipor munta ki yo iba piba sang hajar 10 hajar kelak telek dipila yo beli lambang syau dan la pedang jong pi yo le se ia kan kepisah kelak pendon kam bangkawai bagi kun dan lesen up dan jeng pi ki belaya bang kawai dap senem ro te hendrai ujudas umnam penonkan apa umnam penonkan ule uno kawan pai ke jing aktif lem kawan pai ke jing aktif lem umur bang lepin pai ya kepisah te hendrai kini spayung do kim tresu ken apa kim tresu ujudas umbun su umsuk su kan mesim buat upoi hadu kejengyap da upoi hadu kejengyap simyo jempel im ti perkhat ba ngiru yo lese ngila ban pendon kam ya kata kapisah ya ka bangi ngila yo bam semua ba ti hendrai perkhat na kadenta kalawe jong ki kun ki ti jongi hatu kata kapisah ka ba ngaku mu